Ka kyrtong ïakhun MP ka National People's Party na Shillong, Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, ka la ïoh ïa ka jingkyrshan ba pura na ki nongïalam bad nongkitkam jong ka National People's Party ka Ri Lum Jaiñtia ba kan mih ïakhun bad long ka nongjop ha kane ka election ka ban long ha u snem 2024. Kane ka rai jong ka NPP Ri Lum Jaiñtia ka la mih na ka jingïalang ïasyllok kam bad ka kyrtong kaba long hynne ka sngi Palei ha State Convention Centre, kaba la sakhi ruh ïa ka jingïashim bynta jong baroh ki MLA bad MDC ka Ri Lum Jaiñtia, ba kynthup ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Sniawbhalang Dhar, Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Comingone Ymbon, ki MLA kiba kynthup ïa u Bah Wailadmiki Shylla bad ka Kong Santa Mary Shylla, u CEM ka JHADC u Bah Thombor Shiwat, bad ki MDC jong ka JHADC. Ka NPP ha kane ka sngi ka la ot ribbon ruh ïa ka jingsdang ka jingïaid ïalap election ha Ri Lum Khasi bad Jaiñtia, bad la pyntip ba naduh lashai ka sngi ka party kan ïuh kjat ha man la ki district ban ïalap election na ka bynta ka Kong Ampareen. Ha ka NPP family, mem ka team A, team B, team C, team D, kam ki kita party em ni. Kan mo phi ïa da mian na. We are one. Naduh ka sngi wa psiah NPP wa nga ma kum chirup, i haduh ne ka sngi im ju em warai sha kane ka party. Lada im ïoh consult lang work leaders. Kata to ka nuksa wa ka NPP set ko ïa ki veteran party to ka state ki pynai bi. The only national party ko chna ko bo ko mi na bo state ko ni to sngew sarong ni. Hanai bon ko klam ban ko klam ko NPP ko Garo party. Ïa warap kor kor ke party ko form Meghalaya, kor party ko form chabar kor kar. Kani to dem kam ka por to ïa klam to man ki nong ki to man ki pynïonia ha ki won ke opposition ko dem ni. Ki kam ka NPP da leh nga ong ïa phi is unlimited da klam ïa development ha last 5.5 years. Ha ki snem ruh lai san snem. Ki kam ko kreh ka party ha ka jingïalam u Sir Conrad K Sangma, ha man ki coalition government. Da man tremendous kum i di wang. Da pai behind tem ha ïa to in tem ïa ka PWD roads, ka road sector. Ha ïa to ka water sector ko man kum ba mum di. Ha ïa to ka power sector. Ha ïa to ka health sector. Khamtam ki san ki ko man chak mat ki portfolios. Ka NPP government ko jam ko ri u pyrshang pynïoh ym bam ym dih man tu ïung ka man dani. Ri ki pha ko jam ko sang sing da wan rak sorkar. Kani ki project da man under progress. Lani klam hak suro ko tik sengken. I u jo ba Congress nga ma ko min le chipau snem tam. Mpu ïa jam tang spua ko krek NPP ko nang san snem ma ko chuki da. Na bong AP. Bad lada phi lah ei, tan. Tan ïa ki nongshong shnong baroh. Ong ïa ki. Ka MP ka dei ka kam kaba donkam bha. Ka MP ka dei ka kam ha kaba ki MPs ki jong phi ki donkam ban don ka jingnud ban kren. Ka jingnud ban dawa. Ka jingnud ban leit kumba ong ki leaders ki jong ngi, na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka office sha kawei ka office, ban bud dien ïa ki jingdawa jong phi. Ha khmat kiba bun ki jingdawa, nga tip ba ka don kata ka jingartatien jong katto katne ki political parties kiba ïaleh ban pynkylla politics ïa ka jingkyrshan jong paidbah ïa ka party ka jong ngi. Ngeit ïa nga lada nga ong ïa phi, ka NPP ka don ïa la ka jong ka nongrim. Kam dei ka jingshisha ba ka NPP kan dei ka ñiang kohnguh jong ka BJP. Ngi la pyni sha Delhi bun sien ha kiba bun ki khep, ha kiba bun ki rukom, ba phim bit bad ngin ym shah ïa phi ban ñion ïa ngi ki rit paid. Jaitbynriew ka dei tang na ka bynta kiba don ha ki party riewlum kiba tang jong kane ka region. Ngan pyni ïa ki regional parties ruh, I will also serve you with the same yardstick. Ngan sa pyni ïa phi ba ka donkam kyrkieh ïa ngi ki Khasi ki Jaiñtia ba ngin ïa tylli kawei, ba ngin ym ïa pait ïa pra, ba haba ngi ïa pait ïa pra ngi long ki ban duhnong. Kane ka jingduhnong kam kut tang ha ka juk jong phi jong nga, hynrei kan ktah ruh, kan ktah jur ïa ki juk ki ban wan nangne shakhmat. Nga aiti ïa lade ha phi. To mon lem ma phi baroh ban kyrshan ïa ka party NPP. Ka party NPP kam dei ka party kaba ki ong kaba bamsap. Ka daw ma phi ïa nga. Kano ka party kaba la lam khmat ha kano kano ka sorkar kaba khlem shah kynnoh ïa ka bamsap. Ka NPP kam dei tang jong ki jaitbynriew, tang jong kawei ka bynta jong ka state ka jong ngi. Nga nga dei ka khun Khasi Khara Paka. Nga don ha kane ka party namar nga don ka jingngeit ba ngi lah ban lam shakhmat. Lada kiwei kiwei ki jaitbynriew ha ki state shane shalam mihngi ki lah ban ïakylli, balei ma ngi ngim lah? Nga tip ha ka jinglong longkmie ka jong nga kin don ki jingkynnoh kiba bun. Hynrei nga ju ngeit ba hapdeng ka jingkynnoh kan wan ka jingkyrkhu. Bad dei ma phi kita ki ban leit pasiaw ban rah ktien sha ki shnong ki thaw ki jong phi.